Nga khublei ïa phi lang baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Nga khublei ïa phi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Te kwah ban ong ïa phi baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi, ba phi don ïa ka lawei kaba phyrnai. Ki khun jong phi, ma phi, ka ïing ka jong phi, U Blei u la dep ban pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai ka jong phi. To ngin ïa peit bad nga ïa ka kular ka jong U Blei na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 18, ka ong kumne: Naba da shisha ka don ka nong, bad ïa ka jingkyrmen jong me yn ym ot noh. Sngap, U Blei u ong, naba da shisha ka don ka nong. Kaei ka nong? U Blei u la pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai na bynta jong phi. Ba ïa ka jingkyrmen ka jong phi yn ym ot noh. Lada na pdeng jong phi, phi la ap slem eh ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi la ap la slem eh ba U Blei un pynkhiah noh ïa phi. Phi la ap la slem ba U Blei un thaw thymmai ïa ki khun jong phi, ïa ka ïing ka jong phi, ïa ka jingïadei ka jong phi, ïa ka kam ka jong phi. Phi la duwai, phi la shaniah ha U Blei, phi la shakri U Trai, phi la leh bha ha ka kam ka jong U Blei, phi la kyrshan ban ai sha ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Phi lehse phi la jop mynsiem, phi la leh ei ei na ka bynta jong U Trai ha kine ki sngi kiba la leit baroh. Hynrei ka don kaei kaei kaba phi sngew kaba phim pat ïoh. Ki jingduwai kiba phi la duwai lehse phim pat ïoh jubab. Hynrei U Blei u ong, ïa ka jingkyrmen jong phi yn ym ot noh. Ïa kata kaba phi la pan, ïa kata kaba phi la kyrmen, yn ym ot noh, pynban phin ïoh ïa ka nong, ong U Trai. Ka don ka nong, ka don ka jingkyrmen kaba U Blei u la dep ban pynkhreh na bynta jong phi. Ka don ka lawei kaba phyrnai kaba U Blei u la dep ban pynkhreh na bynta jong phi. Dei na ka daw U Blei hi u ong kumne ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot ba 11: Naba nga tip ïa ka jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Ki jingmut ka jingsuk kein, to ym ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha ka por kaba kut jong phi. Na ka daw wat ju duh jingkyrmen, wat ym rit mynsiem. La phim pat ïoh i jubab mynta ïa kaei kaba phi duwai, phi angnud. Hynrei U Trai u ong, nga la pynkhreh ïa ka jingkyrmen na ka bynta jong phi. Ma phi snoh skhem bad U Trai, aiti shuh shuh ïa ka jingim jong phi sha U Trai, leh beit ïa ka jingleh kaba pynsngewbha ïa U Blei. Bad siew kylliang beit da kaba bha iwei ïa iwei. Long ka jingshai ha ka jaka kaba phi don. Bad jied ban kiar na kaba sniew. Bad jied beit ban shakri U Trai nangne shakhmat. Namar U Blei u ong, un ym ot noh ïa ka jingkyrmen jong phi, pynban un jubab ïa kata kaba phi kyrmen. Un ai ïa kata kaba phi kyrmen. Phi sngew kaba phi don ha ka jaka kaba kut lad. Phi sngew ïalade ba phi don ha ka jaka kaba phi mad jingeh. Phi sngew ïalade ba phi ïohi ïalade phi don ha ka jaka kaba eh palat, jaka kaba phi sngew ïalade ba la kut ki lad ki lynti. Hynrei U Trai u ïohi ïa phi. Bad u ong, la pyrkhat na bynta jong phi, U Trai. Bad ka jingpyrkhat jong nga na bynta jong phi kam dei na bynta ban pynsniew ïa phi, em. Na ka bynta ban pynbha ïa phi, na ka bynta ban ai ïa phi ïa ka lawei kaba phyrnai, na ka bynta ban ai ïa phi ïa ka jingkyrmen ha ka por ba kut ka jong phi. Uta u dei U Blei jong nga jong phi, uba pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai na ka bynta jong phi. Uba pynkhreh ban ai ïa ka nong kaba bha na ka bynta jong phi bad ka ïing ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi lem da ka ktien ka jong U Blei. Ïa ngin ngeit ïa ka kular ka jong U Blei. Ïa ngin snoh ha u. Ïa ngin snoh skhem tang ha U Jisu. Ïa ngin phai sha u da ka dohnud baroh. Ïa ngin kylla kaba mut. Ïa ngin buh beit ïalade. Namar ngi don ïa U Blei uba la pynkhreh ban ai nong na ka bynta jong nga jong phi. Ka nong ka jong U Blei ka dei kaba bha, kaba don burom, kaba itynnad, kaba la kyrkhu, ka nong kein kaba khraw kaban wan ha ka jingim jong phi. Shalyndet kine ki jingeh kiba phi mad mynta, don kaba khraw kaba U Blei un pynjah ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha ka por ngan duwai na ka bynta jong phi. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban duwai na ka bynta baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me. A Blei, nga ngeit skhem ko Trai, me kynmaw ïa ki ko Trai. Haba me kynmaw ïa ki khun Israel, me ju leh ki kam bha. Nga ngeit skhem me kynmaw ïa ki khun ki jong me ha kane ka sngi. Bad men leh ki kam bha. Blei, nga ngeit skhem men jubab ïa kata ka jingduwai kaba ki la duwai la slem eh. Kim pat shym la ïoh jubab, hynrei nga tip skhem ba Blei, me men ai ïa ka nong ha ki haba ki la wan ban wad ïa me ko Trai Jisu, A Blei ko Pa. Ai nguh ba me don, A Blei, ma me U Blei uba ong ba men ym ot noh ïa ka jingkyrmen. Trai, pynban men ai jingkyrmen ha kaba kut ka jong ki ko Trai. Nga tip skhem ko Trai men ka jubab kan wan na me, ka nong kan wan na me, ka jingkyrmen kan wan na me, ka jingpynkhiah kan wan na me, ka jingpyllait kan wan na me, ka jingpyndap kan wan na me, ka jingtei pat kan wan na me, ka jingïarap ka wan na me ko Trai. A Blei, nga duwai na ka bynta ki khun ka jong me ko Trai ha kane ka sngi. A Blei, men nang pynsleh ïa ki, men nang pynkup bor ïa ki, men nang pynroi jingngeit ïa ki, men nang pynphai ïa ki sha ka mon ka jong me. Pynlong ïa ki ba Trai ba ka dohnud jong ki kan snoh beit tang ha me, kan ngeit beit tang ha me nangne shakhmat ko Trai. Nga duwai na ka bynta kiba la ap kyrmen la slem eh ban ïoh noh ïa ka jubab namar ba ki la pan ba kin don noh la ka jong ka family, kin don noh la u jong u briew ba kin shongkurim, la ka briew ba kin shongkurim, lehse ko Trai haduh mynta ki dang shong marwei, A Blei. Nga duwai ba men jubab ïa ki da u briew uba bha uban long ka jingkyrkhu ka jingim jong ki. Men jubab da ka briew kaba bha kaban long ka jingkyrkhu ka jingim jong ki. Ha kaba kin poi shaduh kata ka jingïadei, haduh ba kin poi sha ka jingshongkha shongman, kin don la ka jong ka longïing kaba la kyrkhu. Leh ki kam ba ha kine kiba la ap kyrmen ban don noh la ka jong ka family, ka longïing ko Trai Jisu, A Blei. Ban don noh la u jong u briew ka briew, A Blei, kiba la ap kyrmen la slem, men jubab ïa kata ko Trai Jisu, A Blei. Nga duwai ruh kumjuh na ka bynta kiba don la ka jong ka longïing longsem, kiba la ap la slem ban don noh ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïeit, ka jinglong kawei, kiban don ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka ïing, A Blei, men jubab ïa kata ruh ha ka jingim jong ki ko Trai Jisu, A Blei. Ha kaba Trai men tei pat ïa ka jingïadei ka jong ki shi kurim, A Blei. Don kiba la Trai, kiba la ïapher jingmut, kiba la ïasah la ka jong baroh shi katta. Ki bym don shuh kata ka jingïasngewthuh jingmut, ki bym don shuh kata ka jingïakren, ka jingïajan iwei iwei. Pynban kane dei ka sngi ha kaba Trai to ka jingpynkhiah ka jong me kan wan ïa ki baroh arliang, kata ka jingkthang, kata ka jingmong, kata ka jingbitar, kata ka jingbym lah ban ïashah iwei iwei, pynkhiah ïa kata ka dohnud, kata ka jingsngew ka jong ki. Ktah ïa ki baroh arngut, pynpoi biang ïa ki sha kata ka jingïalong kawei, ka jingïasahlang, ka jingïashonglang, ha kaba kin poi biang sha ka jingïasngewthuh jingmut, sha ka jingïeit, sha ka jingïalong kawei ko Trai Jisu, A Blei ko Pa. Pynwan biat, A Blei Trai. Pynwan pat sa shisien, A Blei. A Blei, u kurim sha la ka jong ka kurim, ka kurim sha la u jong kurim ko Trai Jisu, A Blei. Hangno ki don, lehse ki sah jngai iwei iwei, ki la sah la ka jong, pynpoi biang ïa ki sha kajuh ka jaka kaba kin ïasah lang, kin ïapoi biang sha kata ka jinglong kawei sa shisien. Pynkhiah ïa ka jingïadei ka jong ki, pyndap jingïeit Blei ha ka jingïadei ka jong ki ko Trai, ba sa shisien da ka jingïeit ka jong me kin ïaieit iwei iwei bad kin klet noh ïa kata kaba la dep ka jong ki. Kin sdang ban pynleit jingmut iwei iwei bad khamtam ban buh ïa me ha khmat eh jong ka jingim jong ki, ha kaba kin ïoh pat sa shisien ka longïing kaba la kyrkhu, ka longïing kaba kmen, ka longïing kaba dap jingsuk, ka longïing kaba shakri ïa me, ka longïing kaba riewblei, ka longïing kaba khiah kran. A Blei, met mynsiem jingmut jingpyrkhat kaba khiah kran ïa ka jingïadei ko Trai. Tei ïa ka longïing ka jong ki, don ki khun kiba la sakma, kiba jngai na me, kiba la pait la pra ka jingim, kiba la jot ka jingim, tei pat ïa ka jingim jong kita ki khun ki kti. Pynbeit ïa ka dohnud ka jong ki, pynphai ïa ki sha me ba kin wan sha ka jingkylla bamut ko Trai. A Blei, tei ïa ka longïing kaba dap da ka jingeh, da ka jingleh, da ka jingkyrduh, da ka jingjot jingpra. Pynbeit ïa ka longïing ko Trai, kano kano ka bor jong u Soitan kaba ktah ïa ka longïing ka jong ki. Da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist nga beh, nga shop, nga dmok ïa ka mynsiem bymman ka dei ban mih naduh kane ka sngi. Soitan, mem bit ban ktah ïa ka ïing ka jong ki khun ka jong U Blei. Trai, nga kren ïa ka snam u Jisu kaba tap ïa ka ïing ka sem jong ki. Pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid ha kane ka sngi, A Blei. Pyndap ïa iwei pa iwei da u Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, trei ma me ïa ka ban trei ban pynjanai. Pynjanai noh ïa ka jingïadei. Pynjanai ïa ka dohnud ka jong ki, pynjanai ïa ka jingmut jong ki. Pynjanai ïa ka jinglong. Pynjanai noh ïa ka longïing ka jong ki. Pynbha, pynwandur, tei ma me Mynsiem Bakhuid ïa ka jingïadei ka longïing ka jong ki. Tei ïa kata, ïa ka jingim ka jong ki Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, ïalam ma me ka jingim jong ki iwei pa iwei ïa ka ïing ka jong ki. Trai, men kyrkhu, A Blei, ïa ka kam ka jam, ka kamai kajih. Don kiba mad jingeh namar ka jingkyrduh pisa. Don kiba mad jingeh namar ka jingkyrduh, A Blei, ka kam ka jam. Don kiba mad jingeh namar ka pang ka shitom. Don mad ka jingeh namar ka jingbymbiang, A Blei Trai, ha ka ïing ka sem, ha ka ïoh ka kot ka jong ki. Don kiba mad jingeh namar ka jinglong kaba sniew, A Blei, nga kren ïa ka jingpynkhiah. Kren ïa ka kam ba ka jong me ko Trai kan wan ha kata ka longïing ko Trai Jisu, A Blei ko Pa. A Blei, nga duwai men kyrkhu ïa iwei pa iwei kiba sngap kane ka sngi. Tei ka jingim jong ki, don kiba suk sat ka jingim namar ba ki la leh pop, ki la leh ka jingleh kiba sniew, ki don ha ka jaka kaba eh, ka jaka kaba ki sngewthuh ba kin mad ka jingeh. Wan ban pyllait ïa ki, wan ban ïarap ïa ki, wan ban isynei ïa ki ko Trai, wan ban kyrkhu ïa ki, wan ban tei pat ïa ka jingim jong ki, wan ban pynïoh pat ïa ki ka jingim kaba dap jingkyrmen, ka jingim kaba kin roi kin manbha, ka jingim kaba la kyrkhu nangne shakhmat ko Trai Jisu Blei. Nga duwai ruh na ka bynta kiba la duh noh ïa ka kam ka jam tang namar ba ki pang ki shitom, A Blei. Pynkhiah ïa ki na ka jingpang kaba ki don. Pynïoh pat ïa ki ka kam kaba ki la trei ko Trai. Don kiba duh kam tang namar ba ki shah kynnoh bym dei. La pynduh noh ïa ka kam, la pynhiar kyrdan noh ïa ki, A Blei men leh ïa ki kam ba ha kaba kum kata ka jingïashem ko Trai. Men ai ka jingbishar kaba dei biang ha kaba yn ithuh ïa ki ba ki khlem leh ïa kaba dei ko Trai, yn kyntiew, yn pynïoh pat ïa ki sa shisien ïa ka kam. Don kiba shah set patok, kiba shah kynnoh bym dei. A Blei, tang na ka daw jong ka jingshah kynnoh bym dei la set ïa ki ha Blei Trai ha patok, la kem ïa ki ko Trai, kaba kum kita ruh, A Blei. Nga duwai ka jingpyllait ka jong me kan wan, ka jingbishar hok kan wan ko Trai Jisu Blei. Don kiba don ka jingïa, Trai Jisu Blei, kaba kren sniew, kaba mudui sniew ïa ki ko Trai Jisu Blei, khlem leh ïa kano kano kaba bakla. Pynban ïa kata ruh men ïarap, men kyrshan, men pyllait ïa kaba kum kata, ban ym shah ïa ki ban yn mudui sah ïa ki da ka jingmudui kaba khlem dei ko Trai Jisu Blei. Pynbeit ïa kata ka jingeh ko Trai Jisu Blei. Don kiba Trai Jisu Blei kiba shun ïa Trai ïa ki ko Trai ha kaba ki pynsniew ka kam ka jam, kiba pynsniew ka kyrteng, pynsniew ka jingïadei, pynkhiah ïa kaba kum kata, pyllait na kata ka jingsniew baroh, A Blei. Don ki bym don ka jingsuk, ka jingïasngewthuh jingmut ha ka kam, ha ka jaka trei ka jong ki, pynkhiah ïa kata ka jingïadei ha kata ka kam kaba ki don ko Trai, kan don ka jingshongsuk, kan don ka jingsuk ha kata ka jaka trei ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Trai, nga duwai na ka bynta kiba bym pat ïoh kam ïoh jam ruh, A Blei, men kyrkhu ïa ki da ka kam kaba biang, ka jaka kaba dei biang. Don kiba shah set tulop, kiba la shah set ka pisa kaba ki dei hok ban ïoh. Men leh ki kam ba ha kaba kin ïoh noh ïa ka pisa ka jong ki ko Trai Jisu Blei. Don kiba Trai Jisu Blei kiba, A Blei, kiba don hapdeng ka jingkyrduh, A Blei, na ka hiar lut ka ïoh ka kot kamai kajih, A Blei. Leh ki kam ba ha ka kam, ha ka business ka jong ki ko Trai. Kyntiew biang ïa ka business, kyntiew biang ka jingtrei, kyntiew biang ïa ka kam ka jong ki ko Trai. Kaei kaba ki la duh nong, men kyrkhu arshah pat ïa kata ka kam kaba ki trei ko Trai Jisu Blei. Trai, nga duwai na ka bynta kiba la donkam kyrkieh ban ïoh pisa tyngka, A Blei, men ïa kyrkhu ïa ki ba kin ïoh pisa noh ha ka kti ka jong ki ko Trai. Don kiba Trai Jisu Blei kiba don hapoh ka court case, A Blei, kiba shah kynnoh bym dei, ai ki ka jingjop, A Blei ko Trai Jisu Blei. Men leh ki kam ba Trai, kiba donkam ban die noh ïa ka jaka ka puta, hynrei ym don ba thied ïa ka jaka, men kyrkhu ïa ka jingdie ka jong ki. Phah ïa ki briew kiban thied ïa ka jaka ko Trai ha ka dor kaba dei biang. Don kiba thmu ban thied jaka hynrei kim ïoh ïa ka jaka kaba dei biang ruh. A Blei, men leh ki kam ba kin ïoh ban thied ïa ka jaka kaba dei biang ko Trai. A Blei, don kiba, A Blei, kiba don hapdeng ka jingma, ka jingshah byrngem ko Trai, men ïada ïa ki na kata kaba sniew baroh, A Blei. Blei, men sumar ïa iwei pa iwei, kyrkhu ïa ki khynnah skul, A Blei, ai ki ka jingstad. Ba da ka jingstad ka jong me kin pule, A Blei. Kin don ka jingshemphang, ka jingstad ba kin ïoh ïa ka result, ïa ka Trai kaba hajrong bha ki marks, A Blei, ha une u snem ko Trai Jisu Blei ko Pa. Don kiba pynkhreh ban wad admission, ban wad ïa ka jaka pule kaba dei biang, men ïalam ban kin ïoh ïa ka jaka kaba dei biang. Don kiba kyrduh pisa kaba ïadei bad ka jing, Trai, ka admission, A Blei, men ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki ko Trai. Don ki bym don bai seng ha ka kam kaba ki trei, men phah ïa ki nongïarap pisa, ki nongkyrshan, ki nongïarap, ba kin sa ïoh lad, A Blei, ban seng ïa ka kam ka jam ka jong ki ko Trai. A Blei, men leh ki kam ba ha iwei pa iwei ko Trai Jisu. Pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Kano kano ka jingpang kaba don ha ka met ka phad jong ki ko Trai, nga da ka kyrteng U Jisu nga beh, nga shop, nga dumak ïa ka jingpang ka dei ban mih ban kynriah na ka met ka jong ki. Kren ka jingpynkhiah kan wan. Kren ka jingthaw thymmai ka jong me ki da ka khot met ka tlot ka jong ki baroh. Pynkhiah, pynim, pynthymmai ïa ki ko Trai da ka bor ka jong me ko Trai Jisu Blei. Kyrkhu ki dawai dashin kiba ki dih, kyrkhu ka jingïohthiah mynmiet, kyrkhu ka jingsumar kaba ki ïoh ko Trai Jisu Blei. A Blei, don kiba shitom ha ka kpoh, nga kren ïa ka jingkhiah kan wan ha ka kpoh ka jong ki. Kiba shitom khlai, nga kren ïa ka jingkhiah khlai. Kiba kiew BP shini, nga kren ïa ka jingkhiah kan wan. Kiba ktha ka met, kiba king khlieh, kiba Trai, kiba ring swai, kiba tlot ka met, nga kren ïa ka jingphiah da ka kyrteng U Jisu kan wan ha kine ki dkhot met ka jong ki baroh, A Blei ko Trai. Pynkhiah ïa ki khun, pynkhiah ïa ki khyllung, pynkhiah ïa ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, pynkhiah ïa ki riewtymmen, pynkhiah ïa baroh kiba don ha ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. Kren ka jingkyrkhu ka jong U Jisu Khrist kan tuid noh ha iwei pa iwei ko Trai. Ha kane ka sngi ïalam ïa kine ki sngi, kyrshan ïa ki, btin ïa kine ki sngi ko Trai Jisu A Blei. Trai nga duwai men leh ki kam ba kyrkhu kiba pynkhreh, A Blei, ka shongkha shongman, kyrkhu kiba pynkhreh ka jingïathoh shongkurim. Ïashem ma me ïa ka jingdonkam, pynkhiah ïa ka jingïadei ka jong ki, pynman bha ïa ka jingim jong ki. Kyrkhu ruh kumjuh, A Blei, kiba pynkhreh ïa ka birthday, kiba rakhe birthday, Trai men kyrkhu ïa ka celebration ka jong ki, ka jingrakhe ka jong ki. Ai ka jingkoit jingkhiah, pynman bha ïa ki ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ïa ki khun samla, ring ïa ki khun samla sha jan jong me. Pynim ïa ki, thaw thymmai ïa ka don ka jong ki. Kano kano ka jinglong kaba sniew kaba don ha ki khun samla, men weng lut ïa kaba kum kata ko Trai. A Blei men pynkhiah ïa ka addiction. Pynkhiah ïa ka jinglong kaba sniew ko Trai. Pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Pyndap ïa ki da ka jingstad jong me. Pyndap ïa ki da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Pynkhiah ïa ki rangbah ïa ka jinglong ka jingim jong ki. Pynkhiah ïa ki longkmie ka jinglong ka jingim jong ki. Pynkhiah ïa ki kmie ki kpa ki jong ki. Pynkhiah ïa ki hynmen ki para. Pynkhiah ïa ki pyrsa kurim. Pynkhiah ïa ka longïing ka jong ki. Pynkhiah ïa ka jingïadei. Pynkhiah ïa ka kam ka jong ki ko Trai. Pynkhiah ruh ïa ka jingpule, A Blei ko Trai Jisu A Blei. A Blei men leh ïa ki kam ba tap ïa iwei pa iwei da ka snam jong me, ïalam ma me Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ki. Kyrkhu ïa ki, ïashem ïa ki jingdonkam ka jong ki ko Trai. Pyntngen ïa kiba pait dohnud. Sop spaiñ ïa kiba pait dohnud. Pynkhiah ïa ka jingïadei shikurim kaba la mong kaba la kthang. Trai haduh pynïoh pat ba kin don ïa ka jinglong kawei. Kin ïasah lang, kin ïalong kawei biang ko Trai Jisu A Blei. Pynkhiah ïa ka jingïadei shipara. Pynkhiah ïa ka jingïadei shikur shikha ko Trai Jisu A Blei. Kan wan biang ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut. Pynim ïa ka ïing ka jong ki, pynim ïa ki mynsiem kaba kordor ïa ka sngi ko Trai. Nga aiti noh ïa ki baroh ïa ki kti Blei ka jong me. Nga ainguh me sngew ka jingduwai, me jubab ïa ka jingduwai. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Wat nym duh jingkyrmen. Phi jan sha U Blei, phi snoh ha U Trai. Phi ai ka jingim ka jong phi sha U Trai. Phi ngeit ïa u, phi shakri ïa u, phi leh ïa ka mon ka jong u. Phi tip ne em ma phi phi don ha ka lynti jong ka jingpynwandur ka jong U Blei. Ka lawei kaba phyrnai ka ap ïa phi bad ka ïing ka jong phi. Wat nym rit mynsiem na ka lawei ka jong phi. Trai u la pynkhreh ïa ka lawei kaba phyrnai. Namar U Trai u ïeit ïa phi, phi long kordor te ha khmat jong u. Te ka daw Trai u don ïa ban pynkhreh ïa kaba khraw da jong phi. Snoh beit tang ha U Jisu Khrist nangne shakhmat. Blei un kyrkhu ïa phi na ka burom ka jong U Blei. Amen.